Ka United Democratic Party, UDP, Mawkyrwat Circle ha ka 11 tarik bnai Wiang 2023 ka la pdiang sngewbha ïa u President barim ka HYC u Bah Robert June Kharjahrin sha ka party ha ka jingïalang kaba la long ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Haba kren ha ka jingïalang, Bah Robert June u la pynpaw shai ïa ka jingthrang jong u ban ïakhun ïa ka election MP Lok Sabha da ka tiket UDP napoh Shillong Parliamentary Constituency na ka bynta ban ïasaid hi da lade ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew bad ka jylla hi baroh kawei hapoh katei ka ïing dorbar thaw aiñ bah jong ka ri India. Na ka liang jong u MLA ka Mawkyrwat u Bah Renikton L Tongkhar u la kitbok kitrwiang ïa u Bah Robert June Kharjahrin ba un seisoh bad long uba jop ha ka kam saiñ pyrthei. Kaei kaba pynsuk ban shim ïa ka rai ban leit sha kano kano ka party ka dei tang na kawei ka daw, bad kata ka daw ka long ba haba nga don hapoh jong ka seng bhalang bad haba nga ïanujor bad ki mat ki jura, ki aim and objective, kita ki thymmei jong ka jinglong, ngam ïohi ba kan don than ka jingïajngai hapdeng ka seng kaba nga la don kum ka seng bhalang bad kane ka political party ïa kaba nga rung mynta. Kam don lehse ka jingïapynkhohñioh ïa lade ban ong ba tip mynshuwa nga dawa ILP, tip mynta dang long ne ym long ne. Kam don kum kata. Mynshuwa nga ong ba ngi dawa ban ïada ïa u pud u sam, tip da rung ha kane party ki shah ym shah. Namar ngi la dep ïohi ïa ki manifesto, ngi da la dep ïohi ïa ka constitution, ïa ka aim and objective jong ka party jong ka UDP, hangta hi ngi la sngewthuh. Nga dang pule ha kine ki sngi ïa ka constitution jong ka UDP da kaba nga la shu download napoh ka Election Commission jong ka ri India. Ka ong hi kumjuh ba ka UDP kan ïeng ïa ka ban ïaleh, ban ïada, ban pynneh pynsah, ban kyntiew ïa ki trai ri trai muluk katkum ka jingstad ka jong ki. Kata hi ka dei ka mission, kata hi ka dei ka nongrim ïa kaba nga la heh la san lyngba ki seng bhalang, bad kata hi ka dei ka mission kaba la nga la im sngi ha ka jingim jong nga ban pynurlong ïa kata. Hooid, kum ki seng bhalang, lehse ka lynti kaba ngi shim ka dei da kawei ka lynti, bad mynta nangne shakhmat nga hap ban bud ïa ka riti pynïaid treikam jong ka UDP kaba ka target ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew mynshuwa. Lehse ha ka por ba ngi dang ïakhih ka dei ha u surok, mynta pat ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka dei lyngba ka ballot paper, lyngba ka EVM machine. Ka poi hi hajuh, ka shu pher tang ka lynti ba ngi ïaid. Mynshuwa ngi hap ban ïa mih miet bad sngi ban pynsngewthuh paidbah, ban pynbor. Mynta lehse ngi hap ban ïa mih miet bad sngi ban pynsngewthuh paidbah, ban ong ïa ki ban jied ïa kata ka synshar khadar kaba ngi don ïa ka ban ïada, ban pynneh pynsah, ban kyntiew ïa ka ri bad ka jait. Te ha ka synshar paidbah, kumba ong u Abraham Lincoln, ba ha ka synshar paidbah ïa kaba, ïa ka sorkar yn thaw da u paidbah, namar jong u paidbah bad da u paidbah, dei ha kata ka nongrim kaba ka synshar paidbah ka jong ngi kan ïeng skhem bad kan neh kan sah. Nga kular ban ïatreilang ryngkat ryngkat bad phi. Hooid, ki jong Bah Renik bad kiwei, phi la ïaroh bha ïa nga ba la long kumta kumta, hynrei ha ka politik nga dang long thymmai. Te phi hap ban hikai, phi hap ban dang pyni, mo, hep 11 mynshuwa ngi ïa don lang ki issue, nga lam ïalam ma nga ïa u, mynta nga nud ban ong ba hap ïalam sa ma u ïa nga ban hikai ïa ka UDP. Te kumta ngi ïaid, kumta ngin ïatyllun ha kane, hynrei nga ngeit skhem kumba nga don ha u naduh mynshuwa, nga dang ïohi ïa katu ka jingthrang, ïa katu ka mynsiem ba ngi kwah ban leh ei ei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, haduh mynta ka dang don. Bad kyntang ïa wai kumba ngi ong ba baroh shi katta haba ngi ïeng Motphran, baroh shi katta haba ngi ïeng ha ki station kiba pher bapher, ngi pyrta, ngi shait ong barabor ba balei kita ki nongïasaid aiñ kim leh ïa kata, kim leh ïa kata, kim leh ïa kata. Ka la don ha kawei ka por kaba nga dang dih sha ha kawei ka dukan sha, ka ong ba la don iwei i longkmie ba ong ba balei phim nud ne ban shim ti noh da lade. Phi shu kut tang ha kaban kren, phi shu kut tang ha kaban pyni, phi shu kut tang ha kaban pressure lehse kum ki nongseng bhalang. Hynrei mynta nga nud ban ong ba lada ka long ka mon ka jong U Blei, ngam donkam shuh ban leit kynduh ha u bnai May lane ha u bnai June ha u 2024 ïa u MP ban ong leh ïa kane. Lada long ka mon ka jong U Blei bad lyngba ka jingkyrshan jong ka Bri u Hynñiewtrep, nga hap ban ong ïa lade ba nga ngan leh namar ka ri bad ka jaitbynriew te hapoh dorbar Parliament. Ngam donkam shuh ban ong ko Master A, ko Master B, dawa ïa ka LP, nga hi ngan ïeng hangtei hapoh dorbar parliament ban dawa ïa ka LP. Ngam donkam shuh ban ong u Master A, Master B pynbeit ïa u pud u sam. Katkum ki it ki hima jong ki dorbar trai ri, ngi hi ngin ïeng hangta ban ngin ïasaid. Bad lada long ka mon ka jong U Blei, bad baroh kane, kumba ong, ka jingpyrshang ka jong nga lehse kan dei tang ka jingpyrshang ka jong u briew. Hynrei nga ngeit skhem lyngba ka jingibit jong paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, bad lada ka jingibit ka jong U Blei Nongbuh Nongthaw, ha kawei ka sngi nga ngeit skhem ba ka Mawkyrwat constituency jong ngi kan sei ïa u MP. Bad lada ka jia kata ka long, nga nud ban ong ba ïa kaei kaba u Ma Ïeit Hoping u thrang ban pynurlong, lada ka ban pynbeit ïa ka Sixth Schedule ka para 12AB, lada ban pynbeit ïa ki mat ki jura kum ka Conservation of Forest Act, lada ban pynbeit ïa ka MMDR Act mo, kaba ngi ïa tyngkhuh mynta, lehse ha kawei ka sngi ka sur kaba siang, ka sur kaba biang napoh jong ka hima mahram ka jong ngi kan ïeng hangtei ha dorbar bah kaba ka pyrthei baroh kawei kan peit. Bad dei hangta ngi lah ban ong ba ngi la leh ei ei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga don ka jingngeit ba haba U Blei u ai ïa kata ka sap, haba U Blei u ai ïa kata ka talent ha ngi ba ngin leh ei ei, lada ngim pyndonkam hok ïa ka, lehse ha kawei ka sngi un kylli ba nga la ai ïa me ka sap, me la leh aïu? Te hynrei haba ngi la pyndonkam hok ïa kata, wat lada ngi fail ruh ngin ong ba nga la pyrshang, hynrei ngim shym la kot ïa ka bor. Nga dang lah ban long u briew uba pyrshang, u briew uba ïakhun. Nga dang lah ban lim ha ka madan thma ban ïa kaba shong ha kyrpong ban shu beiñ, ban shu kynnoh, ban shu kynthoh